San ngut ki dkhot jong kawei ka ïing ba kynthup ïa ka kmie bad saw ngut ki khun ki la kem pang kynsan hynnin ka miet hadien ba ki la bam ïa u tit khlaw ha ka por bam ja miet ha ka dong Nongkyndang jong ka shnong Saiden ha Ri Bhoi District. Na pdeng kitei ki san ngut ba la kem pang, ar ngut la pynkit noh sha Bethany Hospital Nongpoh kiba la kham shitom jur bad lai ngut la pynkit sha Nongpoh Civil Hospital. Kitei ki san ngut na kajuh ka ïing kiba la kem pang kynsan ki kynthup ïa ka Kong Larita Syiemlieh, kmie, bad ki khun ba kynthup ïa u Wanphrang Sngi Syiemlieh, 23 snem ka rta, Daniki Syiemlieh, 16 snem ka rta, Lari Kynti Syiemlieh, 14 snem ka rta, bad u Da Urijit Syiemlieh, 3 snem ka rta. Na ka liang kitei ki khun, ki la ïathuh ruh ba baroh shi ïing ki la bam ja lang ha ka janmiet jong ka 2 tarik u Jylliew ha ka por 8 ne 9 baje eiei, bad bam ruh ïa u tit ba la kheit na kawei ka khlaw ha ka thaiñ Umran ha Ri Bhoi. Bad hadien ba ki la dep bam, uwei na pdeng jong ki u la sdang ban kem pang bad kynroi prie, bad dei ha ka por 10 ne 11 baje ka jingshitom ka la nang jur haduh ba hap ban pynkit noh sha jaka sumar. Miet. Ki uta u tit hi nai. Na sano na? Oh, Umran sitai. Katno baje poi hospital? Katno ngut na ïing phi ba shitom ne? San ngut ba shitom na ïing. Long tang na ka ïing jong phi kein. Hapoh ha e sa? Saiden Nongkyndang. Mun na? Ni ka jingpoi ban bam ïa u tit phi ka por katno baje phi bam ja? Ka por shiteng 2 baje phi bam, la bam ja. Te bam li pat lei lei re tu por. Tu sdang sha hynmen shynrang. Tu 8 baje la sdang tlot ka hynmen shynrang. 10 baje ki la ïalam ïa hynmen shynrang shapoh civil shane, ba lang i mei para. Tu ngar 12 baje re jong nga sdang wan bri, sdang ïoh haduh ba step ïoh thiah re. Tu tlot thiah ïing. Shaw jong men ar kmie ïing tu ba si hospital. Ba khan drip khan khlaiñ. Te ki une u tit ki ïoh. Tu lok i mei re wan rah. Rah nangno? Rah na khlaw. Khlaw rah. First time nang bam ka ruh. Kumta la sngew aram ne? Ka mane nang tlot ïa.